ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi da ka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Kah Nongtrei Youth Council Sohïong Zone daga jing ngokya ba ngobinyao halo ka jing long jing man juga Community Health Center ha Sohïong mentara singi ka santri unaila kale benya kendo ika District Medical and Health Officer East Khasi Hills District Shillong ban IT ru daga dorkas kagum ka dorkas bla IT daga DMHO ke HYC klepen pau begla da ban le jurip ya katega jaka ajing sumar ke CHC daga jinon lang doctor in charge beki staff Kalong bas ngausi berisat met ban syam baka building juga ni ka CHC kala jauh nag babon ki benta. Shushu klepen pauru baka jing sarang jong ki pipe baka jing Pyndonkam da ku ka bas sarang ka bala ban kta ya ko ka kia jong ki break buan pha sumar ha ka ni ka CHC bakum juru ki Nongtrei ha ka ni ka CHC. Kumta nilo kita ki mat bala kedau haneng ka karpar ban shim khian nak benta ka tran badai pet engineering wing bakan penbahano ek building ka jauh bat bujli no e borok ki pipe ki bala sarang ba bente bhai ki wire light bala te thurmor khana makan ummi kanu kanu ka jingja bas ngausi ne ki daw jong kita ki mat bala kedau haneng DMHO bani kendu ye DMHO habai dei bar ka jing long jing man jong ka CC po Sohïong ha ka jing jurip jongi kum ka seng habai dei bar ka jing budien ba kitu ki kam ki bala satek mansua ile ban jurip ang te po CC ha ki deki tayo ki beladap bat ka jing ha ka jing le jurip jongi ngilap ba ka CC Sohïong ka building jong CC Sohïong kala jauh de ngila jurip ya kato bar kalau ka bas musi sikadai banyu i ba wan ha ka por man mi ru kam tang por slap ki Nongtrei ki ba syong to ki ba sang to ki ha ban ra ka borti ban pum de kane kai ka ba ni ya yo ban ya kan mentakas ni bat i DMHO bat hawai par ka benta ka ba ha ba dei bat kane ka jing sarang jong ki pat ki ba Pyndonkam hang te po Sohïong CC asi bang ile jurip ngilap ba ki pat ki bon ki sarang bat kai ka ba kham ngo san mat de ka long ba ki nongpang ba syong ba pha sumarang te umdei tagi nongpang war ki doktor ba ki nurse ba sa ko tar jong ki i ba ki Pyndonkam dak ka basarang kane ka wara ka jing ta sisa ban i hadu ba to ba kalong te kumta ha bedai ba kane ka bentaru nang liang jongi ilai pensengo ai DMHO ba nang liang DMHO ila kular yaki ba in simkia ha bedai ba kane ka jing sarang jong ki ka jing Pyndonkam dak sarang te po si Sohïong oi par ka benta ka bangi kran ha bedai ba ka jing te thurmori ki wayalai hang te po ki kuatar ngi iba ka jing te thurmori ki wayalai kalong hadu ta don ki wayalai ki ba la bar mensau hono no por mar baka jingte kalong thurmu do tan kata kadau habide bani ka bentaru ngi nang lang jongi ngi kan ba DMHO ban nang lang DMHO ila kular ngi menta ba in sim kya ne ka benta ban tho sek engineering wing ban nang lang engineering wing kan cempat ya ka benta kam habide ban panbha ban repair ya ke building jong ka si Sohïong bat ru ban panbha ya ki ban bujli no ya ki pipeline ha po si Sohïong raju ka por ban panbha no habide bat ki wayar hang te po si Sohïong empat ju yo no complain te hendai ka kane ka sir ban kong bangit nang liang jongi ka seng ngilap ha por bangi le jurip ka te ka si nang liang DMHO ilong ba ila dap hapor bangi phone ban bu payment ilong ba dap ban tho sa engineering wing te menta ha ba dei ba jingi kan jongi mentaru yang ban simkia ban pha su sa ba ji cha engineering wing klang ba kan liang engineering wing kan simkia ha ba dei ba ne kam ya menta nang liang jongi ngim pala ban ngim pat sem la ipor ye te hinai ngin sayai bodin ha ba dei bat ka ban le kendu ye engineer jong ka engineering wing bar kumju uru ban le kendu ye ban pha da jing tho sa minister ban simkia halor ne ka benta kumba long mentahi ha ba dei ba ki jing yang te po si kala kam improve hadin ba nang liang jongi ngilai ban jurip kumto ban ngilai kan ba minister adu mentahi ngi iba kala kam improve bat ngim ju kham dayo su ki jing ka ba ki Paidbah ki ut de ha por ba ki Paidbah ki don ki kendu jing yang te ru nang liang jongi ngilai kontak ngilai communicate be doktor ban halo ta ka benta iba ka si Sohïong hi dum ta ka improve ban kam suwa